kane kadai ka jing yatuk khana shapang jong uwai urunar uba shirkai bha bat ubalayo ru ya ka jing kala ka bakhaddu to mentangin ni pek ya kane ka khana laung ba hapding jong kanong ba kabala terkhong bat kabala sya panjulor labun bunsin lakum kayingja la syong uwai ubreu balatip tangkum udagar ulai yo ya ka kerteng omtang na ka benta ka white dagar na ka white kukri ka ba ura ha ka met jong u hanrei na ka benta ka jingdon ki dakmong ha ki khmat bat ha ki dur ki dar jong u ka bom la khenshu ure gar ulai lam ya ka kunhun runar ka ba itrim bat ka ba shirkhai bha ka ba ki khot ki iron fangs balajan shisnem kila sensyar ya ki surok lengba ka jing le don bor ka jing tu bat ka jing penting pen smet jong ki ya ki balai bawan Neudagar umdon jing don sem umdon ki perlok basisha bat umdon jing isn airu iya no ya nuru tangka kerteng jung u kalala ban penthali ya kawe ka kamra mar baro ki bayo sngow ya ka kerteng jung u kila ya kiwen kila ya shapting bat kila ya khnyu hanrai shadin ki khmat ba kriat jung u kala don ka eryong kathma hapleng ubriu uba ul akalalong bat ukna uba ulalong mensyua ha kawai kamit ka bajusla ha kapor badon ka jinglute bat kata ka jinglute kalau pulom kimsel melayo lat bantu ai hanrei udagar ulayo siat ya wei unong trei jong kata kedukan ubadai uklak lani unong tho nong tar hako jong kadukan bat une uklak ulak kelon bat ulah place nam kumta hamar ba uklon uklak ulah kener bat ulah pengki ya kadur hakakti jong untagar bat katai kadur kadai jong ka khun jong uklak ka bapu samrki bat ka babat ya ka donun artificial ka bada kakot bat ha kata kot la tho kumne kala shna ya kata na ka banta jonga nong tho la ong lingkot wat ai ba ka donu jong phi kan yap kumta ki tei ki kintin ki ba uyo i ki lakta jur ya udagar habau loyo an pule kita kit kentin kala don ka jikta ka don nun ki jingmut jang perkhat jang o kumta hadin kato kan ita yo ba uklak usya sumar ulalaim hanrei udagar umla shu ban pengki ya ka jingsngeu pop bat ka jingsngeu jot yala ka jong ka jingem kumta ula jakno na kanong ba ula jakno klem da tipshu don ki ba ong ba ula phet krat ki weipat ki ong ba ula sya penyam hanrei syam layam kumta ulami biang hadin bun snem bat haba ulami ru uklam wan mi isu kum udagar henrei uwan mi kum ubri ubat mai balayo ya ka kerteng ka bat mai kum udaniel bat ulatrei hakawai ka jaka ai jing hikaya ki samla lani ka youth center omdon ba itu ya u hakaba ningkong kita tujong u kidang don henrei uriam simple upu samr khi bonsen bat ukren ru da kikitin ke ba jam jai ulahi kai ya kikna banang ya ka boxing na ka banta om ban pen mensau henrei ban yada ya lede ulahi kai ru haki ya ki art om ban petkrat henrei ban pen pau ya lakasa katto kat nena ka jing imba menswa jong u kila persyang bantan biang ya usapo kiwei pat kila persyang ban penyap ya u na ka benta ki jingim ki ba ula penjot ju ile persya satya henrei ula ong tangkum ne ngamla ban penphai biang ya ka bala lekno henrei ngala ban khanglat ya ka ban saprang ka kubor kala saprang war ki dikhot jong ki kunhun runar ki ba tamru kilawan ban burom ya uta ubreu bayat kilam jingting om namar ka jingle don bor henrei namar ba kajing baha ka badon ha ula pelut kisngi jong uban ya rap ya kiwei bat menmit jar ula lek ban jengok ya kajing tep jong ki mensim ki ba ula shim bat ki ba ula penjot ban pha ya kajing ais ngau bha klem da pan pau kerteng sya ki ba haying hasem jong ki bat ban kren sya ki koi di sepang kajing koridor jong ka wei kajing jit ki ong ba ulayap da ka khmat ka ba phu samki
kakat ai kublay ne ka thank you kat jong ka wei ka khana rin ha ka plakot jong u bad omdon tiar omdon ai hakikti jong u an rai tang kidak mong hakikmat kiba omla ban buri shu tang kumta kan ka khana kala poisa ka bakut kumta kai ka bang iyo na kani ka jing thu khana nisu thu ubru watla ulong bas kai kano kanoru haba uyo ya kano ka jing sneng kabakta ya kadonu jung ulla ban kala sha ubru babhatam tang kumta kan ka khana kala kut bai shibunya baro da bisno tenan sa like ka video par share ru nang bangan ang lapat pemi syu ak bai kapor bai shibun